Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka jingai ka vaccine kam dei ban ong forcibly ino ino, ka shong beit ha ka kiba mon ba mon mo, te ki don kiba treh, don kiba treh, kata ngin ym lah ban pynbor. Lashai la shu roll out and continue beit. Nga ngan ym don lashai namar nga don la ka jong kawei ka program. Te u Honorable Chief Minister jong ngi likely u lah ban don ha kane ka program. Policy ka long kumne, namar dei ban ai shuwa ïa ki health workers. Namar ka policy jong ka All India policy ka dei ban sdang shuwa da ki health workers na kata ka daw. Ngim lah ban ai shuwa ïa ino ino, ngi hap ai shuwa ïa ki health workers beit. Ka jingpyrkhat ngim pat don. Hynrei ngi kyrmen hi ruh ïa baroh ki dawai, wat la dei ka phase 1, la dei ka phase 2 ruh, ngin hap kyrpad hi ïa ka sorkar India ban ai ïa kine ki dawai. Ïa mynta hi ba dang ïoh hi na ka sorkar India ngin ym pat include ei ei ruh. Ngin sa peit hadien lada dei ka por, lada la dei ha ka jingkit jong ka state government, ngin sa pyrkhat ïa kaei ba dei ban leh kaba bha ba ki paidbah kin ym duh ka jingmyntoi. Ban pynlut lashai kam don kano kano ruh kaei kata ka jingpynlut, namar ba ki nongtrei ba la don lypa hapoh ki centres ki la dei lypa ki health workers. Dei ma ki hi ki ban ïarap ban pynïaid shakhmat ïa ka kam.